Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Ther u Bah Diengdoh Tdong ïa ka jingkyndang ka sorkar ïa kiba die madan ha Khyndailad lyngba ka jingkhynra jong ka tnat municipal ha Khyndailad ïa kiba shong die madan ban shah tang ïa kiba don license. Kumta ther u Bah Diengdoh Tdong ha kaba u la ong, ngim dei ban ai lih da lei lei ruh. Ngi ki trai ri trai muluk ngim donkam certificate, ngim donkam ei ei re. U Bah Diengdoh Tdong u la ong ruh, ha ka por ba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngim ju peit bha re namar ba ngi donkam ïa ka pisa 500 lane 1000. Hynrei tad ynda la dep ka election, ki mih ki drama. U Bah Diengdoh Tdong u la bynrap da kaba ong, ïa u trai jylla, ïa u trai ri trai muluk, phi ïa kyndang namar ba u ïuh ja ïuh doh na i dukan rit. Balei pat ïa u Punjabi uba shong be-aiñ, phim lah ban leh ei ei. Ïa kiba shah jem te phin ïuh na khlieh, ïa uba eh te phim lah ban leh ei ei. Kane ka dei ka jingpynkynit bynriew ïa ka jaitbynriew ba ngi dei ban sngewthuh nangne shakhmat, la ong shuh shuh u Bah Diengdoh Tdong. Haba nga peit kita ki news, ne ki news channel mo, ba shah kyndang kita kiba die madan, ba shong madan ne ha Khyndailad. Nong ïa phi, na ka por sha ka por ka jingshah pyndik mo. Wat ïa lade ruh ha ka por ba nga nang die doh syiar mynshuwa ha Matphran. Kine ki jingleh jong ki por bor ba dei peit ki khmih. Ngam khamtam kiba hap hapoh municipal mo, municipal area. Kine teng teng ka jingkren ka jingkhana jong kine ki briew kiba sah hapoh municipal area ne. Teng teng ka ktah bha ïa ki briew kiba rit ba ria, kiba im ja sngi, kiba im bainong sngi, lane kiba im ja na ki footpath, na ki surok, no? Te kane ka sorkar jylla, lada kan leh ha kane ka rukom, lane kine ki bor municipal la kin leh ha kane ka rukom, ka mut tang kito kiba don certificate ki lah ban shong, bad kito ki bym don certificate kim lah ban shong. Kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka hok jong u trai ri trai muluk. Namar balei kawei ka long kumne. Phi, lada ngi ïakren halor jong kane ka phang, ba bun hi nga ïohi ba ki don ki post hapoh Facebook ruh mo, kiba kren ba ktah mat ïong bha ïa kiba shong footpath lane kiba shong madan. Ki ong kumno, ki ong ba lada baroh baroh ne shong madan te ka mut ki dukan ka mut ki la sah thylli, ym don nongshim wai shuh. Phi i kiba bun hi kiba don dukan wat ha Ïewduh ruh, lada pan dukan u Khasi kim ai re. Kim ai da pan wai ki Khasi em, wat da ki trai ki dei ki Khasi ruh ne, da pan wai ki jaitbynriew la jong kim ai. Namar balei ki kwah dor heh na ki dkhar. Te dei na kata ka daw ba teng teng kane ka jingleh jong ka government em, kam don jingmut da ba ong beit tang ba don certificate. Kito kiba don certificate hangne ki lah ban shong. Ki bym don certificate kim lah ban shong. Kane ngim dei ban ai lih da lei lei ruh, namar balei ngi ki trai ri trai muluk ngim donkam certificate, ngim donkam ei ei da. Ha. Tang ba tang kawei ngan shu ong ïa phi, kum ki trai ri trai muluk ruh, teng teng lada ngi ïakren long ka ktah mat ïong bha. Phi i, da ha ka por, na ka por sha ka por ba nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi. Ha ka por ba ngi jied ïa ki nongmihkhmat lane ngi jied ïa kita ki party lane ki briew, ngim ju peit bha re. Namar balei ngi donkam beit ki pisa. Ha ka por thep vote ngi donkam beit ki pisa. 500, 1000. Tad ynda la dep ki election, kine ki drama ki mih kumne harum. Te dei na kata ka daw ngan shu ong ïa phi, ba kane ka jingdon certificate ne kam don certificate ne, kito kiba la ïoh jingthoh na government ne ym ïoh jingthoh na government, ka mut kam don jingmut ïa ngi. Ngi ki trai jylla em, kaba kongsan hi, ngi donkam ban don kata ka jingsngewthuh jingmut, ngi donkam ban don kata ka jingïatylli. Namar balei lada ka long ha kane ka rukom, ba suki suki ne, kane ka sorkar jylla kan sa ïuh na khlieh wat ïa ki trai jylla ruh. Namar balei, ba bun hi ki briew jong ngi kiba dei trai ri, trai muluk em, barabor haba ki jied, ïa ka khlieh ki ai ha ki briew ba nabar, bad ïa ka tdong ki ai u briew ba la jong, u briew ba la jong. U briew ba la jong. Te ïa kiba shong madan madiah ka mut ki wit. Hynrei katba ïa kito ki dukan barabor ne ba ki, lada ki leit pan ki trai ri, trai muluk, ki trai jaka, lane ki trai jylla ruh, kin ym ai re. Namar ki kwah heh dor. Ba dei na kata ka daw ba kane ka jingkren mynta ka ktah bha, ngan shu ong ïa phi lada bun hi ki trai jylla, ki trai shnong ki sngewthuh ïa kane. Ngan ong suki suki la dei ban pynstang ïa ka sor Shillong. Bad balei ba ngi leit tur shi tur, tur shi tur ne. Ka dei ka rukom ïa ngi ba ngin boycott hi ïa ka business. Namar balei lada nga peit bad nga kwah ban pyrkhat ïa phi ne kawei ka long kumne. Phi ki briew jong ngi mynshuwa kim long re kiba long kyrduh haduh kane kane bad teng teng long kaba ktah bha ïa ngi ka long beit ba ngim don jingmih ei ei na lade. Lada ngi kren na kawei ka phang ka mut kato ka business baroh khoit hi lada ngi ïa nia ki ïa aw ruh kito kiba shong madan ruh hynrei ki pynïaid ïew hi ka business jong ki briew. Hynrei kane baroh khoit dei tang na ka jingkyrduh, ka kyrduh ka bam ka dih, ka kyrduh kam, ka kyrduh jam, dei na ka jingkiew palat jong ki mar ki mata. Na kane ka daw ngi hap ïaleh ban pynbit pynbiang. Wat lada ka long kumno kumno ruh ngi hap ïatur doh ïap, ngi hap ïakhu shitom ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem la jong. Te kaei kaba pynpyrkhat ïa nga ka long kumne. Ba lada shong u briew jong ngi ha madan ym long. Tang ba da shong u briew ba nabar pat em uba la ïoh certificate na ka sorkar ka mut long. Te dei hangne kaba nga ju kren bad pynsngewthuh barabor ba mynshuwa da don kiba die ïaid pyrsi, kiba die ki trai shnong trai jylla la jong, ba die ïaid lieh, ki ong ka long be-aiñ. Hynrei mynta da don pat kine ki wine store kiba la ïoh jingbit na ka sorkar kam long be-aiñ. Ka dei hangne kein ba ngi dei ban sngewthuh. Lada shong u bar jylla uba la don certificate kam long be-aiñ. Katba lada shong u trai jylla pat u bym don certificate ka long be-aiñ. Hangta ka pyni beit ba ngi ngim don bor, ngim don iktiar ei ei ha kane ka jylla namar balei ba barabor hi ngi pynkhraw ïa ka aiñ nongwei bad ngi pyntroiñ ïa ka aiñ la jong. Ngi pynkhraw ïa ka aiñ nongwei, ngi pyntroiñ ka aiñ la jong. Bad ngi pynkhraw ïa ka jingngeit nongwei, ngi pyntroiñ ïa ka jingngeit la jong. Ngi pynkhraw ïa ka khyndew ka shyiap jong u nongwei, ngi pyntroiñ ïa ka khyndew ka shyiap la jong. Ka dei kane ka ngi pynkhraw ïa ka business jong u nongwei, ngi pyntroiñ pat ïa ka business la jong. Ka dei hangne kein kaba nga ka pynpyrkhat ïa nga ha la marwei mo. Barabor mynshuwa ki tymmen mynshuwa ki mih na shnong la jong ban leit sha ïew, lada ha sor Shillong ruh ki leit shim pisa. Katba u briew jong ngi mynta u mih na shnong la jong ban leit bret pisa hapoh sor Shillong. Te balei ba nga sa ong kumta? Ngi baroh khoit lada ngi sngewthuh ban boycott ïa kane, ban ym lah ban ïashah liang ïano ïano. Te nyngkong hi ngi dei ban sngewthuh para ma ngi. Ka business kaba dei u jong la jong to ngin ïa kyntiew para ma ngi. Ka business jong u nongwei nongar ai hi ba ngi ngin ïa pyrkhat ïa lade hi ba ngim dei ban thied lane ba ngin dei ban leit na kito ki dukan jong ki nongwei, ngin peit beit na ki trai shnong la jong. Kata ka mut suki suki katei ka sor Shillong ruh kan sa thylli. Namar ba balei ba u nongwei nongar ka mut balei u dkhar u wan leh business hangne jylla jong ngi, namar ka dei ka jingbieit ka jong ngi. Namar ba barabor hi lada u wan die, ngan ong ïa phi lada ngi peit nuksa tang ha Mawsynram. Mynshuwa lada u dkhar ba wan die shana, wan die biscuit ïa ha Mawsynram, hynrei ki thaiñ Mawsynram kim ju thied. Na kata ka daw suki suki u phet hi. Hynrei balei pat de hapoh sor Shillong ki nongkyndong da ki leit nei ban dih sha dukan 35 ne 50 tyngka ban pynlut sha ja nei, ki ong ka la rem. Hynrei lada ki dih sha puri pat de hapoh diary, ngan ong ïa phi da poi 60 tyngka u puri ar tylli bad i sha ruh kata ki sngew ba ka dang biang. Hynrei da dih sha pat de ha dukan Khasi 50 tyngka bad sha bad ja ruh, da 50 tyngka ruh bad sha bad doh la ïoh bad jhur ruh, hynrei ki ong ba la rem. Phi ba dei hangne kein ba nga sa ong ïa phi ban kaei kaei baroh khoit hi kaba ngi ngi ibeiñ ki jong la jong, ngi ngi ñiewbeiñ ki jong la jong, kane hi ka kyrtoh kylla ïa ngi. Da dei ba ngi ngi sngewthuh hi ka business kaba u briew jong ngi hi u leh u kam baroh khoit ngin ïa kyntiew para ma ngi te ka biang. Hynrei lada ngi ïakren ïa kito kiba shong ha madan ha Khyndai Lad ruh mo, lada ki die ïa ki tari ki tiar ki tar ba shna hi, lada ki die ja ki die sha lane ki die kano kano ka business kaba dei jong u briew la jong, te ka mut nga ïaroh. Hynrei lada ki kyntiew pat ïa uwei pat u jaitbynriew da kaba shu leh dalal lane shu leh kumto mo, ki shu leh benami kumto ka mut lane ngi ïoh commission, te kane ruh kam pat don jingmut. Hooid ngi sngewsynei, hynrei lada phi la ïoh ka jaka hangto phi dei ban die da ki jhur ki jhep lane phi die da kiei kiei kiba dei ki tiar kiba mih na jaka la jong, na u briew la jong, te kane ka kyntiew ïa ngi. Te na kata ka daw kane ka jingleh jong ka government ban pynduh ja pynduh doh ïa ki ba shong madan bad ki ba shong footpath hi barabor, ka dei kaba ktah bha ïa u barit baria. Ka ktah bha ïa u barit baria. Nga ïohi ruh kito ki video mo ba ki don ki dkhar napoh Barpeta, napoh Byrnihat, kiba wan shong shane, ki ïoh la ki EPIC, ki ïoh la ki ID. Te mano ba pynbiang EPIC ïa ki, mano ba pynbiang ID ïa ki, haba teng teng ki khar Barpeta lei kiba bun hi ki dei khar Bangladesh. Te balei pat de ba nang mynno nga ïohi ba ki dei ki khar tam kyrton ha Ïewduh, hynrei mynta ki la ïoh dukan ban shong footpath. Katba u trai jylla pat de, u trai ri, trai muluk, hane ba um don certificate, hane ba long kumta ba um dei, hane balei da ki leit sah sha kita ki jaka, balei kim shna dukan kita ki jaka, balei ngi dei trai jylla ngi lah ban leh katba ngi mon na kano kano jaka ruh. Dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, kane ka jingwanrah, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingïashrut, ka dei ïa kito ki briew kiba sah ha kito ki area mo. Kito ki area ba dei hapoh municipal, namar ki la sngew trai shnong, ki la sngew trai sorkar, ki sngew trai jylla, ki la sngew trai, ki la sngew hok bha. Ki sngew hok bha, ki sngew syiem, ki sngew myntri, ki sngew lyngdoh, ki sngew kumta ha, khamtam kita ki jaka mo. Hynrei nga ngan ong kynmaw bha tang kane kawei. Phi tip ba lada da u Khasi, u Khasi phin buh shun em, da u prajaitbynriew ïa u prajaitbynriew la jong buh shun em, ka long ba ma bha. Namar phi ruh ha kawei ka por ynda la jia ei kaba sniew ïa phi, ym don mano mano ba ïada ïa phi. Te hynrei nyngkong ngi dei ban don ka jingsngew ba kumno kumno ka sorkar ka dei ban pynbeit ïa kine. Lada ïa u khar Metor, u khar Punjabi, naduh mynno ka sorkar jylla, uto u Deputy Chief Minister lei u la ong beit bad pynbeit election ruh mynta kane election ruh mo, 2024, pynbeit election, ngan ong ïa phi ban kyndang noh shen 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 noh kyndang to Punjabi line. Hynrei haduh mynta kaei kaba la jia? Phi, katba ïa u trai jylla, ïa u trai ri, trai muluk, ka mut mynta phi kyndang ba u ïoh ja ïoh doh na itu i footpath, na itu i dukan rit, dukan ria na madan madia. Hynrei balei pat de kat uto u Punjabi line uba buhai shnong hangto ne, uba buhai shnong be-aiñ ruh, hynrei phim lah ban leh ei ei. Na kata ka daw ïa kiba shah jem te ka mut ngin ïoh na khlieh. Ïa uba eh te phim lah ban leh ei ei. Kane ka long beit ka jingkyndit bynriew ïa ka jaitbynriew hi ba ngi dei ban sngewthuh nangne shakhmat.